habadon ki election ki general election stage po Assam lada haka MDC election, MLA election, MP election kidon ki briu jungi nang ni na po Meghalaya ki balik canvas election na kabanta ki party na kabanta ki candidates ki badon stage po Assam pi kum ki national party kum ke Congress kum ke BJP bermentas ke NPP kidon ki party jong ki setay bat kidon ru candidate jong ki setay ti ki kembriu hi nang ne na po gejela jungi ki badai ki khasi penar balik hiar setay te kene kalong ka pakta hadu kata-kata ya kejingnya dei bakan ke kampan baik put baik sam badru kalong ru ke bapersha ya karai ke jong paj ba kai Ngangej baru-baru pilioi hagala patai kubor ba umentir mbak kajelau konrat ge sangma ulamut ban leya kun election ban kontes election hapo Assam bat 8 biang ru katu kat nengut ki kandidat na benta ka election ha Assam nak ngamla chanya ya konrat ge sangma yo le se 8 bik katu kat ne hagi pai ba ge nong chong chnong wal adau klem pen pau ba syam lakhot ya gi pai ba balik thavot chapo Assam ru Henry ka target jung upat kadon bat kemensim jung uru ka thrang shisha ban lek ya kun election chapo Assam namar bagi negi khasi penar gi ni basa akhap bordar ki latmu balik thavot chapo Assam Henry ka takbut ke jung kiru wala sngeu tikna ba un yo ma u na kata kada waili wailat bah Henry kat kum gajing perkhat ka jonga ngamla shanya ya kum gane ka National People Party NPP namar bah gajing penbit hi la ne ha gajing khot ite no briuru umla ban pen pau ha ki social media la ne ha ki lat pathai khubor namar ba ka ne hi gajing tharai ka jongi ki pai ba te ka dei bet kumta ne ka daw ba bun bha ki pai ba khasi ki jongi khasi bat jantia ki bayawer ban ya le rally ban ya kun election ban ya vote election ha Assam tenga ong ya pi kum pi ki Sorkar kumpi kinong mikmat jong jala Meghalaya ka jongi singobha wat khot ban rally la ne ban lek thevot chapo Assam hakata ka jing kun election jong pisia hapo Assam wat khut yagi paiba khasi ka jongi namar bagane ka jing khot ka jong pi yagi paiba khasi ba jantia kham tam sha khap border singobha wat khot nga ongai pi ka ne ka jing khot ka jong pi ka de ka we ka ta ka jing kwa jong pi ban yo vut la ne ban job nagane ka daw nga ongai pi kane na kata kadaw ki paiba khasi jantia bat hakap bordar na kata kadaw ki abuteneng ya u meterang ba kajela ha kata ka jing ya kun election ka jongo namar baleng ong ep ka ne ka de ka we na kata ka jing kwa jung u ban yo avut khambun la ne ban job haban don gi nong sensyar po ka jela Meghalaya ka jengi ki briu ki bayang election la ne MP MLA po jela Meghalaya ka jengi singo ban vot yaw khasi u khasi ude utau nong yalam bastar prakhasi uda khar umju perkhat namar ka dustur kariti ki khar bat khasi ka ya pher dengan ong EP phile thap vot sha ki khar ha ya ka jing penya jong ki khar ya kariti sensyar jong ki khar phile thap vot sha ta kamut ki khasi ki jongi ke lajot pi thevut chata pi penyang kertong chata pi penyang he chata pi penlong kinong sensyar chata kane ke jinglong tenrai ke jong pi ki khasi ki jongi kan sadu nak khot ha bakut pin salong merau ha ki manderi ha ki briu sisngi ha ki dekhar pin salong merau walada ki briu Meghalaya ki jongi ki briu khasi ki jongi lada ki mut ban le rali lane ban le thevut chapo Assam kum umentir mbak ka jela ha jing shisha der ban sha ya kata der ban sha ya kata habau mentir mbak ka jela umut ban ya kun election chapo Assam tigi briu da po Assam hi ki de ban vote yaki an ongai phi yaki briu hi ke bada po khasi ka jongi sneu bha wat ju alam chapo Assam ha kata ka jing kun election ka jong phi sneu bha wat alam namar balada phi alam la da phi pen bit yaki ba khasi ki jongi ban le thep vote chapo Assam te ka net ka balo bakla kumno komta ki khasi ki jongi shiteng shawe ka ta ka jing thep vote don ga election chapo Assam ro thep vote cha Assam don ga election po Meghalaya wan thep vote po Meghalaya ka net ka bomya ham habangila don yaw kertong habangila don ya MLA habangila don MDC habala don MP hapo jela Meghalaya ka jongi sneu bha ban update ya kata seu bha ban update ya kata waju penmi kino ki kintin kumpi ki sorkar waju mi kino ki kintin ban yo kata ban le kata ban yo ka kot ban yo ka khya waju ong komta seu bha waju penbi ya gi peba
ada pi kwa bani kun election syata chapo Assam singau bha pi pendiang tang tagi kandidat jong pi bat pi lai ngut sangut ia lej ia kun election chapo Assam tabang oi pi ke pi bakasi de singau bha wadi khon tengah kerpat ngaru ia gene ki briu ke besa bordar Assam kasi jantia jongi beri kasi ke jongi beri mekhlia ke jongi singau bha wadi bi ya kata ka Jing kun election jong umentir mbak kajela kun terkait sama kan National People Party NPP sing bahawa dia bit sing bahawa dia ngop balai ki kun election chapo Assam ngong pi ka don ga wei ka daw nak namar balada ka kun election hapo jela meklia ka jongi kala sutu bakan rem namar balabam upra nakata kadaw ki kun election chapo Assam pilatip kan National People Party NPP kini ki BJP kini Congress ngong pi sing bahawat yang tes ngobha bani vote ngobha bani kersian haupra namar bopra tu mi be na direct na po kasi ke jongi kamuan nang non ang noru kani ke parti Andre ke de ke bala thawi ke bala senghi da kani ke arngot jong ba di are ki sengkan ba arden milar besai moy kami be na po kasi ke jongi te pide bani vote pide bani kersian ha kani kan ke parti lada pide shisha kita gi briu ki baperkhat ba